Yn tei ka China ïa ka dam kaba heh duh ha ka pyrthei. Tieng ki nong Assam, khamtam u Chief Minister jong ka Assam ruh u la ong ba lah ban rngat ka Brahmaputra. Te to mynta sngap ïa kane ka video lyngkot. Ka ri China ha une u bnai ba la dep, kata u bnai December jong u snem 2024, ka la propose lane ka la plan ban tei ïa ka dam kaba heh duh ha ka pyrthei baroh kawei. Bad ka jaka ba ka ri China kan tei ïa kata ka dam kan dei hapoh ka Tibet lane ka jaka kaba la tip kum ka Tibetan Plateau, ha ka Brahmaputra River lane ka wah Brahmaputra, ha kaba ha katei ka jaka hapoh ri China bad hangtei hapoh Tibet la tip ïa ka Brahmaputra kum ka wah Yarlung Tsangbo. Bad na katei ka jaka napoh Tibet, ka wah Brahmaputra ba la tip kum ka Yarlung Tsangbo ha katei ka jaka ka tuid shuwa hapoh Arunachal Pradesh, na Arunachal Pradesh ka tuid shapoh Assam, na Assam sha Bangladesh, na Bangladesh shapoh duriaw. Bad ïa ka wah Brahmaputra hapoh ka jylla Arunachal Pradesh la tip kyrteng da ka Siang River lane ka wah Siang. Ka jingthmu jong ri China ban tei ïa katei ka dam kaba heh duh ka pyrthei ka long ban pynmih haduh 300 billion kWh jong ka light lane ka electricity na bynta ka ri China. Bad ka jinglut jong kane ka dam ba ka ri China ka mut ban tei, ha kaba ka ri China ka la pynkhreh haduh 137 billion US dollar ban tei ïa katei ka dam kaba heh duh ha ka pyrthei. Ka ri China ka dei kawei na ki ri kaba bun duh ki dam, lah ban ong, ha ka pyrthei. Ka don ruh kawei ka dam kaba heh bha ha ka pyrthei, kata ka Three Gorges Dam. Bad la ong ba ka jingtei jong ka China ïa kane ka dam kaba thymmai ka lah ban pynmih haduh lai shah ïa katei ka Three Gorges Dam, kaba dei ka dam kaba heh duh mynta hapoh ka ri China. Kumba phi i ha kine ki dur kiba la pyni ha kane ka video, kata ka long ïa ka wah Brahmaputra kaba mih na katei ka Tibet, kaba tuid shapoh Arunachal Pradesh bad sha Assam. Ka jaka kaba yn tei ïa katei ka dam ka dei ha kane ka jaka, kata ka long ha katei ka U-turn lane ka turning point kaba heh duh jong katei ka wah kaba yn sa tuid noh artat shapoh ka ri India. Bad halor kane ka bynta na ka liang Assam Chief Minister, kata u Himanta Biswa Sarma, u la ong ba ka wah Brahmaputra kan rngat lane kan sa khyndiat noh ka um ha katei ka wah, kaban wanrah shibun ki jingeh na bynta ka jylla ka jong u, kata ka jylla Assam. Hooid, ban ong ka jingrngat jong ka wah te kam rngat, namar ki bun bah ki tyllong kiba mih napoh Bhutan, napoh Arunachal Pradesh bad kumjuh ruh napoh Assam, bad khamtam ki wah napoh ka jylla ka jong ngi ruh kiba tuid shapoh Brahmaputra ki don. Hynrei ka wah Brahmaputra kan sa rit noh hi lada ka China kan tei shisha ïa katei ka dam kaba heh duh ha ka pyrthei, ha katei ka Yarlung Tsangbo lane ka Brahmaputra River, kumba khot ma ngi sha ka ri India. Te tang kumne na bynta kane ka video, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei ki video. Subscribe ïa kane ka channel ba phi lah ban ïohi ynda upload ïa kiwei pat ki video. Khublei shibun.